Kaburam bak kajingaro kalong U Blei lang U Trai jangi U Jisu yakabau lapna banlong yangi kumni kumpangilong hakabukum gani kapo jangi kajingja nasim ban ai U Blei ya pi baroh kiba skap yang kubor lang ba jangi jingiasyylok i barit bat ki lyngkot yang ngeit kalong jingkyrkhu pi baroh kiba skap ba shkor ka hapdeng jong kani kaperthai kabangi kendu lembat jong ni ka jingpang kebawan ja hakini kisngi bat hani kisnam kebalik no masngot ho bat ngitip lu bat preng jong ngi don preng jong kijing bang yakun yang ni ka khlam hakaban ka liang ka sarkar kai le sitam kumnu ban khanglat yang ni ka jingpang Asyam ni kapo ban aku Blei kitu baroh ki frontline workers kila syam ki benta ka ki nadu ki nurse ki doctor ki policeman nadu ki nang sensal jong ka ri mi khala ka jongi hakari India bakal setak ka pathai ki sngot hu bangi hapdeng kata ka situation ka bangi sngodu jingkyrmen bangi sngo khuslai ngi sngo artatien ru kumnungin le ban light na ka jingpang ki para bangai bi laki ai baroh ngila persang da ka jing start beriu ko chingi la persang da ki ai ki lat kan ti ban yada na kan ki jingpang rei ki ai ki bang kwa ban ya slok ri ka poling ko de tungin ya phas ka ktien ke jong Blei ban pleng jungi la persang la si ban tresitam ban wat ka lat kan ti kumnu ban yada nau ni ukhyang jingpang ktien jong Blei kapan kan mawengi jika baga phang padeng ka bang kwa ambun ka por leba jong jingiasyylok kalong tu up kyrmen tang U Trai ktien jong Blei kapan sisa yangi bau Blei ulang ka jingkyrmen wala padeng jong ka jingdu jingkyrmen ka bang ngi mak ka bang ngi kendu la kalong hak nu ka benta jong jing bat khamtam kumuni ka por ka bang ngi khuslai ngi sngo sayong jing bat jing perkhat bang ngi sngo sanungin lej bat sanungin wat nang nungin pan jaga jing isnei bat ban yo ka ka jingkyrmen hapdeng jong jing khuslai ktien jong Blei ka jingduwai sam ka basis pa lai pho ne ka ban yo ka khot ka ong kumni a Israel to up kyrmen U Trai na ba U Trai ka don ka jing isnei bat ka jing pen ka bakrahai ka don hu a Israel to up kyrmen U Trai ong David yagi khun Israel a Israel to up kyrmen U Trai na ba U Trai ka don ka jing isnei bat ka jing pen ka bakrahai ka don hu kata kolong ka jingkyrmen kata kolong ka ka bangi hapdeng jo ka jingdu jingkyrmen kum ki beriu ki batlat ila persang ban le ki kai baroh rei ka bakong san kalong ba U Blei uterwa yang badengi ko ba shakri jong Blei David wong yaki kun Israel bagi di ban up kyrmen U Trai na ba U Trai ki baroh ki long ki bala ba U Trai ni phasu ka don ka jing isnei kadon ka jing pen ka bakrahai kadon hu kata kalong ka jing pen skhem kata kalong ka jingkyrmen ka ba U Blei ula kularangi bangi don ka jingkyrmen wala preng jong ni kisngi ka bangi ka bangi khuslai ka bangi shu sayong jingmut ka ba mangi ni shu kulmar jingmut ru ha ka jim ki para bangi bi kum kini kisngi ka ba kabangi in yo yang jingkyrmen kalong tang da kabangi phai U Jisu bula sayap lo jeng phana ka bawle la phai ban wan sri pathai ru ban ai ya ka jing suk ha kita ki bang ngeit bara kita ki basyane hu ka ktien job lai kapan kan mawengi phangani ka jingkyrmen bat ka ba danglong ka jingkyrmen wada preng jugini ki kabangi ngi kendu bangi amat jingduwai skosen kalong ba lai khot ba pusan ong ktien ka jong Blei le ba Jeremiah open kan mau hani kapor
Kabau ong U Trai ulong ubabaha. Ya kita kiba ap kyrmen na u. Ya kita kemensim. Kabau wat ya u. Kipara bangit bigadung kanungut na pang jingi perkat. Bau Trai jingi ulong ubabaha ya kita kiba ap kyrmen na u. Hadu mga mangingi perkat. Hata mga mangingi puson. Hanu ibu ke jingkyrmen. Hatung ibu ke jingkyrmen hari kepertai. Ni hatung ibu ke jingkyrmen. U Blei. Ktien jong le bau Jeremiah bau le bau ni ka jingduwai ngosen ai. Kani nong balai khat ba apsan. Ka ong U Trai ulong babaha ya kita kiba ap kyrmen u. Ka ba mot kita kiba kyrmen u. Kiba kyrmen U Trai kiba kyrmen U Blei. Ong ktien jong Blei. Ya kata kemensim kabawat yu kita kibawat yu ken kita kiba shakri yu kita kiba mane yu ba kita kiba wat biang-biang ke khamat ke jong U Blei kiba pendam kiba penrit jadi kita ken mat ke jing shuh bat ken yo ya ke jingkyrmen wala ka perthai ke jingdu jingkyrmen hadai U Blei ke don ke jingkyrmen ki para ngeit be nama kata shkor ban bu ni ko ke jingiasyllok ke lyngkot ke bangi dei ban phai U Blei wa kini ke bangi kendu haka perthai ke jingdu jingkyrmen harai habangi phai U Blei in mat ya ke jing shuh ikin ma U Jisu ya ke gospel ke jong yones kalong bakhan ri khot ka balai phuar lai phulai ka ong ni ka pen kan ma wingi U Jisu ong hakmi ka por ka ja shisha kala jamanta ba on pen sakama ya phi iwei pa iwei shala ka jong bat phin no ya nga marwei Henry penban ngamlong marwei nabauta ukpa udon lembat ngala kren ya kine ke ru hapi ba phin yo ka jingsuk hanga hakata ka perthai phin yo ka jinjar Henry tulong slurpi ngala job ya kata ka perthai ong U Jisu hakane ka benta babun sin mangi ngila ban apreng jong ke jingja apreng jong kapor ong ktien jong le hakmi kapor ka ja ba bat ka jaman taru ba on pen sakama ya phi wei po wei kan ni kolong kapor ka ba manging perkhat ngi sngo khuslai bat ngi sakama ya ka jingem ko jingi habangi kendu ini ka jinge kan ni ka jingpang ka bangim la ban yi ka bangim la ban sngo thu hai ka ka bangi don kampan ban le kolong ba ktien jong Blei ka ong ba on pen sakama ya phi wei bo wei kan ni kalong ka pen perkhat ingi ko buni ka polin perkhat in puson yildi in bu ya ka jing mot jing perkhat khamtam ikam sim go ji hangnu ngin bu ya ka jingkyrmen ki para bangit bi ki khon go jong Blei ki parlop ki prajor ba ya sko ni jingiasyllok ka lyngkot akwa banong phi hangnu ngi bu ka jingkyrmen ong U Jisu na bau tau kpa udon lembat ong kamper la phin no ya nga marwei ka pamut ang ni sikala bolong manga mangi ngilaban ino ya ka ngilaban phai no U Blei ngilaban chngai no u rei ong U Jisu ang ni kapor na bau ta ukpa udon lembat na makata U Jisu usngo skhem babau Blei udon kat lembat u sngo marwei na marbu phai udon kat lembat u haki por baroh kani ka benta ka U Jisu ulong ula kren hakani ka por ulong ngala kren ye kine ke ru hapi ba phin yo ka jingsuk hanga hakata ka perthai phin yo ka jinjar hendai tulong slurpi ngala job ya kata ka perthai ong U Jisu ki parlok ki pramusim ki bokodor ni imma ka perthai haka perthai ngin mat ngin yo tang ke jing jinjar Henry apreng jing kita ke jing khuslai ke jing ke jing artatin ong U Jisu Henry tulong slurpi ngala job ya kata ka perthai kani kalong ke jingkyrmen ki para mensim ki bokodor bi asngo ni jingiasyllok nama kata tungin bu ya ni ke jingkyrmen U Jisu Christ walong nong penem jingi ubangi hising ladu no ke jingkyrmen rei ni ulong ke jingkyrmen nama kata ki pra bangit bi asngo ni ka khubor ka jingiasyllok ka lyngkot akwa ban kentu pi bangim dei bandu jingkyrmen ngim dei ban shania ahno no etungin shania U Blei
ngin IT ladi bat ngin pendem ladi dekat jing skorit nagawin pai ban IT met ban mensim namar kata ka ktien ke jong blei ko ong hanga badangi Bahapdeng jong kita ki ya ki bakadu ki sngi jong jing jinjar ki sngi jong jing tanju ki sngi jong ki nam sniu ki sngi jong ki jinge ki sngi jong ki ki bangi ngi kandu ki banlong ka ding peng kiang yangi what ai namang kata bangin pai no bangin jingai no blei wala pleng jong ni ka pathe bagi sngo long marwe ni sngo klumar jingmut handai tu ngin kut no tang tang jing klumar jingmut ka jing sayong ka no ko chingi ringin bu ya ka jingkyrmen U Blei namang katanga khot yang awai phi haswa ba kapor kan ja kapor ka jingkut ai bangin jaine skhem bangin pendem miladi ka jingkyrmen ka jing U Blei ong ka tin ka jong blei tai ya kita ki banget ki basane au ong ha ka perthe ka jing jangin mat pelong ki blasun namata kerteng ka jonga he tang kita ki ban yaine adu bakut tang kita ken ki ban yo lai em tu blei ka jing su kur khu nyarap lama jingiasyllok iba kandian bangin long ka jingkyrmen bangin shane skhem tang U Blei ha ka perthe nom la ban yo ka jingkyrmen rei U Blei ngidon ka jingkyrmen tu blei ka jing sup kyrkhu blei nyarap ka tu bi sngo ni ku bor U Blei nam ta prong amen